Ngan leit ban pyndap um. I'll go to fill up water. Ngan sum ruh ha kajuh ka por. I will take bath also simultaneously. I will take bath also simultaneously. Phin sa sngew khriat. You are going to feel cold. Phah ïano ïano ban shet um. Ask anyone to boil water. Pyntip ïa nga ynda ka la khluit. Inform me when it is hot. Pyntip ïa nga ynda ka la khluit. Inform me when it is hot. Khleh ïa ka um khluit bad ka um pjah. Mix the hot water with the cold water. Mix the hot water with the cold water. Da dep nangta sa sum kumba kwah ma phi. Da dep nangta sa sum kumba kwah ma phi. After that, take bath in the way you like. After that, take bath in the way you like.